khynnah khynnah khun, ngin ïa leh reaction video ïa kane ka jingrwai. Ai ye, hello sok moder. Khublei shibun ani ki syiem jong nga. Hello syiem ba ïeit jong, ai bani wat leh shu um to ba comic. Leh ym ne kan. Hello ba ïeit jong nga, ki syiem jong nga kiba peit mynta. Ngin leh reaction video ïa kato ka jingrwai ba nga pyni phi tak. O shad khynnah khynnah khun. Ngin ïa ai phak phak kam tu subscribe button. Te kyrwit noh itu subscribe button, ba itu like button ruh. La ba itu bell. Phak kyrwit beit soh mo pynsoh mo ba itu like button ba paidbah. Te hoi ba ngi la poi ban leh reaction video ba sa shisien kane kane ka kam jong nga ba ngan leh reaction video bani lu la poi hangne. Te chol paidbah khlem pynslem ngin ïa leh reaction video ïa kane ka jingrwai kaba kyrteng shad khynnah khynnah khun. Ki la leh rwai ïa kane ka jingrwai ruh hangthie hapoh Mumbai. Bad ki dkhar nangthie ki la ïohi ïa kane ka jingrwai ki la bat khlieh kane ki la ong, wow ko mei ko pa kane ka jingrwai te ka la shu shad khynnah khynnah ïa ngi shane la bong beit. Hangto te la bong beit. Ka la bong ruh la pit. Ba bang palat kane ka jingrwai ma. Te hooid, phi la i tip hi, i nongrwai ruh i dei tip riti, tip riti i dei wei ba rwai ba khor ka sur, kaba sngewbang, kaba long raw, kaba long pure, kaba long nadong shadong ma, katba ong phi sia paidbah ka biang beit ma. Te hooid nga kwah ban ong sa shisien phi sia nga ïeit phi sia naduh ka mynsiem, naduh ka mynsiem nga da ïeit, nga da ïeit thikna phi sia. Te sngewbha, shuwa ba ngin sdang ïa kane ka video shakhmat. Like ïa kane ka video, share lang bad ki dost jong phi, share lang bad ki paralok jong phi. Kane aïu ban leh mynta ma. Te chol paidbah, ngin ïa sdang noh ïa kane ka reaction video. Moi nga ïeit ïa phi sia. Tu i tip riti ma. Ngi la sdang jingrwai. Ai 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 ai. Pynheh nia tang. Tip riti. Bad ka group jong ki kan. Ngan sa buh ka link jong ki ma hapoh description. Kyrwit beit kong tip riti. Hai ka shad ruh. Pure Khasi beit. Ash. Khasi kumne Khasi baroh ha dei ban long. Dei ban poi national beit. National bad international ma. Ai noh du kwai shi kyntien ngai kham bang khyndiat kong tip riti. Woo! Peit hadien kine ki dkhar suda shapoh Mumbai kane ki leh perform 2017. Aish, ai jot ur le. Ah, Ñiewkor. Ai, ai, ai. Ka kmie ka dei kawei kaba ai mynsiem ïa u khun. Tymmen khun me mih tymmen ïa mynta da dei ba nang rit ruh un mih tymmen beit tang shu ai mynsiem ka khun ka kmie. Shisha tang shu ong ka kmie. Me me nang dap 5 snem mih tymmen ka mut men mih tymmen ka kmie ka ai mynsiem haduh katta. Ash. Ah, ni. Ai, peit ki enjoy kine sa ïa ki Punjabi ki ei ki ei ki enjoy shi lagi laka. Ban sap ïa ka jingrwai Khasi ngi dei ban sngew sarong sarong. Ash. Ai, enjoy kong ngi te. Tip riti la paw palat. To, kyrwit noh da ka jingrwai. Mynta bym rwai te nga nang nud ban kren, da la rwai te nga la sngap jar noh moi Bah Nil. Hai, enjoy tu mama shatu ruh. Mama dkhar enjoy shatei lagi laka. I know, I know. Ash. Ah, ni, ni, ni. Peit ka dur jong i expression. Ai, tu na ka dur ba i shna te. Ash. Very calm ba dei long jai. baroh. Rock baroh hait tu bai peit. Phi dei ka Syiem i mei ne em? Da phi dei ka Syiem i mei rock bai. Everybody sing along. Let's go. Baroh hait haduh kin da hala lut. Ruwet kong Tipriti kine pynlah mynta lei. Dohkha hanan polok. Ani jingrwai te tmo. Aye kong. Te la rwai sngewbha mynta. Lang tali lang te. Oh, la tu song Maruti. Peit pat kut re jai peit sa ai biang. Tung, tung, tung. Ai enjoy ki dkhar sih. Apa ki enjoy ki dkhar ki Khasi ni la bai bai. One last time. Soi sien. Yes. Ei soh mo ei kane ka jingrwai em. La koi kane ka jingrwai ka ai mynsiem ïa nga. Ka ai mynsiem thikna thikna ïa nga ban da leit thma ruh nga sngew ba ngan jop beit hangtu to ngan shu peit. Tmo. Soh mo. Shisha kane ka jingrwai ka long ai mynsiem ka long pynheh met. Ngi barit met kumne em. Peit ka met sih. Peit. Ai ka met te tmo wat leh kai namar balei nga sngap ïa kane ka jingrwai. Shisha. Nga sngap ïa kane ka jingrwai ka subang palat. U tma ne u bym ju mih ruh mynta u la shang mih biang soi sien. Ha? Namar balei kane ka jingrwai ka long very manly ka long ba khor ba sngewbang ka sur ba sngewbang ka da long beit ba ai mynsiem ïa ngi ki rang ma. Ka sngewtynnat hynrei kane ka jingrwai meaning ka long ba Te, hooid, te kane ka jingmut jong kane ka jingrwai ruh ka dei, kam dei ka jingmut ban leh thma ban leh, kane kata long shu kren kai na nga pynjakor kai phi sha tmo, tama sngap tu ka jingrwai te. Mano ba tough shisha. Te hooid, ka meaning jong kane ka jingrwai ka long ba, hooid, ka kmie, ka thum ïa itai khyllung hapoh lbong ma, te ka thum hapoh lbong bad ka rwai, kumtu. Ïa kane ka jingrwai ruh ka mut ba, lashai lashisngi ba itai khyllung in da la heh, In long i khyllung iba tip sngi, ba tip briew, tip Blei. Te ba burom ïa ki briew kiba la heh mo. Bad ka thew lang ïa ngi baroh khoit ruh mo, ïa ngi baroh khoit ki syiem. Phi sha ruh phi dei ki syiem jong nga, phi sha baroh khoit. Phi sha ani, phi sha lei, mama, ki syiem, ki khun jong nga, kdup lut ïa phi sha baroh khoit. Kdup, mynta syn kdup baroh khoit, syn kam lah ra. Tang man sa lah pdeng wi sngi. Te hooid. Te hooid, te ka mut ka kynthup lang ïa ngi ruh mo. Ba ngi dei hapoh kane ka jingim, ngi dei ban long kumta kein. Burom ïa ki briew kiba la heh. Long ngin tip briew tip Blei. Ïaid ha ka lynti kaba bha kumtu mo. Ngin ïa kiar ïa ka lynti kaba sniew. Hooid! Kan don kaei kaei kaba ngin ïa leit enjoy. Ngin ïa leit leh kmen. Ngin ïa enjoy. Hynrei, te la dep enjoy pat de. Ïaid noh ka lynti kaba bha kumtu. Ka don ïa kaei kaei ka baroh mo. Namar kynmaw, hangne ha pyrthei ngi im tang shisien. Tang shisien phi im ha pyrthei, tang shisien wat pynleh noh. Ei, paidbah ba ïeit jong nga, ki syiem jong nga baroh khoit. Ngan kdup noh ne em tu. Wat pynleh noh ïa ma paidbah. Te hooid, te sa leit sngap ïa kane ka jingrwai, sa leit sngap khlem don i Bah Anil ba pyndik, ba kren pak, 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 kum ka han, kum ka radha, tu man ka sngi mo. Te hooid, sa leit peit ïa kane sia ka jingrwai ruh ngan sa buh ka link jong ki hapoh description. Bad kumjuh ruh i madam jong ngi bad ka band jong ki, ki la ai beit naduh mynsiem pak, dohnud la sei beit pak, dohnud la ka, la ai beit ïa ki paidbah mo, la kawang ïa ki paidbah sha la ai pok pak beit bad mynsiem, bad met, bad mynsiem, bad ei, bad jingrwai, bad ei, bad ei, bad hooid. La ai lut sha mo, te ka daw haduh ki nong Mumbai ruh ki la enjoy haduh katta katta ban sngap ïa ka jingrwai Khasi jong ngi, ngi dei ban sngewkmen, bad don bok ba kiwei kiwei ki jingrwai ruh kin nang kiew. Tang kane ngi la poi sha kaba kut paidbah. Te nga kwah ban ong nga ïeit official ruh ka mynsiem jong nga. Mynsiem jong nga nga ïeit official, nga nang shu dep sum ma i kha nga i Bah Anil lei. Te hooid nga ïeit official naduh ka mynsiem, te ngin sa kynduh pat ha kawei ka por ngi la poi leh reaction katno ka jingkmen jong nga ba ngan ïa kynduh ïa official. Te good night baroh hooid, thiah suk thiah saiñ, te ngin sa kynduh pat lashai lashisngi ngan sa pynmih video biang. Nga ïeit official, te ale kan kdup noh mynta. Ale, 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 ale se. Ale se ba ïeit, ale.